Ki pulit ke East Khasi Hills hakakat lai trik rumpang, kila yok ban kiamno ya lai ngut ke snar nongtuh kali ar shaka, hadien bakila syakbat haki nongshong shnong ha Umthli, kabahap hapo pen Ursula Police Station. Superintendent of Police uba Vivek im lingba ukurbo upentip ba kini ki lai ngut ki bala syakem, kidai ki bala tip kerteng kum upendap bor lang kongla, uban ker lang surong, bat uyok bor lang melim umlong. Kani ka jing yok kem ya kini ki laingon kelawan long hadin ka jing ujor bala yok pediang na urahul thapa ubala pentip baka tuk-tuk Yamaha MT-15 chung u kabadan ya registration number ML0 San AC sound rio RR kelasyak rong tu nakajaka penyeng kali na gwen ka. Na kate kajaka ki pulit kila yok ru ban kurup no ya kawai ka kali Hyundai i10 kabadan ya number ML0 San Z San Rio San Not ka Alto 800 ka badan ya number ML Not San N Sao Iway Sao Rio ka way ka mobile phone Vivo ka way ka Samsung bat ka way ka Poco. Ki pulit kila register case halor kani ka jingjia hapo Sadar Police Station bat ka jing tokit kadang ya syakman ban lap dia ni ka jing don keti ka jongki haki way pat ki kam tu ar shaka ong uba Vivek.